Kanlong ka jingkirku ke bakrau Shibun yang kinong balasngi ki badon keleng hapok ka Jylla Meghalaya hadin ngejing revise ne pentamai biang ya kador Bylla jo kinong bala nadu ki high skill ne kinong bala ki balat tebit bah ki balat tebit bah ne ki skill ki badang malum mala semi skill bat ki bom patim ne nang bah on skill namar ka Sorkar Jylla ka jingelang bat ka kenhun ki mentri Sorkar Haka sngi thoding jong katayau baladem kalau dia bermenjur ya ke minimum wage ne ke jingsi beridu ya ke nong bala kalau pentamai revise bat penhe ya ke jinglum khajana pen Myntoi ya kumba prapusan hajar ngut tam ke nong bala singi hapok ke Jylla Meghalaya mentri rang ba ke Jylla konrad ke sangma ula ong ba ke jingsi beridu ya ke nong bala singi paham haka kedan highly skill kan long no hakador drius pa saupusan na kasan spa prabhundru tingka kasisngi ki skill kinyo andrius pa san na kasan spa laipo ki simi skill kinyo san spa andrius san na kasau spa nyu pusau ki on skill kinyo san spa arbusan na kasau spa khat khandai kasisngi shushu ulapan pa babaro kinong aikam kinha ban pentrikam ya kani kador bathamai lem kumta kinong pala kila penmudui syakatnat labor jong ka Sorkar Jylla ba kan le ya ka badon kam nalor kani mentri rang ba ulapan tip ba ka kenhun mentri kala menjur ru ban pen kala thamai ya ka kendon hapo ka the Meghalaya Buildings and Order Construction Workers Regulation and Employment Condition Rules ar hajar pra ulaong ba ka Sorkar ka julum ya ka khajna CESS bat ya ka di ka pisa la penenkam na ka penta ka Jing Myntoi jong kinong bala bala penrung kerteng bat ka Sorkar ula ya turu bagi don kumba prapo hajar hadu prapusan hajar ngut kinong bala bala pendep penrung kerteng hadu minta pat katran labor mentri rang ba ula ong ba ki don bun ki Jing Myntoi ba kinong bala ki yo kum ka Jing Myntoi haka pasiu bai le sumar ka jing siu ban pha school ban pule haki school bat college bat dei halor kane ka nongrim bala penhe ya ka khajna na kane ka jing pelai ya ka kendon ka Jing Myntoi ka ban lech sa ki long yeng bat ki nong bala penrum kerteng kan sanang khambun